SAUL udu no ika JINGPYNSLEH namar SHYM la PYNKRAW show LADE pia snow ika JINGPYNSLEH menen bo SAUL la compromise ika mon ka jonglei SHYM la PYNKRAW show LADE kom utau SHYM ya la PYNKRAW yo ula ya menjur lang bat ki kon people ya ka ji oi jong pai ba ula yong amen ya kata klem so ko baga ta JINGPYNSLEH ka PYNKRAW yo na do ka SAUL udu no ya ka JINGPYNSLEH udu no ro ya ka JINGPYNSLEH baga tin ka jonglei when simba ko lo mi no no SAUL uai pa when sim lo wan ko SAUL utari when simba man ula PYNKRAW yo ngong ya pi ko ki kon jonglei ngam kwa ban kren ya ko pat ka JINGPYNSLEH let's say ka JINGPYNSLEH jo boman kalaban yai ringkat bar ka jingle boman re ka JINGPYNSLEH ka ba sisa ka jong try ka yai ringkat pat ka PYNKRAW hallelujah lalu breu PYNKRAW em ka jim kat kum ka tin jong lei balau dan ka JINGPYNSLEH ngong e pi ngam tip NAMAR soi tro ulat te ban le kamba menen la ya tu khana di we bri jong lei mo pa ba sining Botau breu bu dekat dor jong Jisu udah badi kiat re udwa ki okia wapi nyim de super kata banyak tip saya kata kam de ka JINGPYNSLEH no sem jong lei ka kham ya ringkat par ka JINGPYNSLEH ka JINGPYNSLEH ka sisa no try na ujo men sem ka ya ringkat par ka JINGPYNSLEH hallelujah to yo ye ka jimot ko ki kon jong lei la pi tu no ye ka JINGPYNSLEH Pitu no ya kata ka jilong ko pitu no ken ya ka JINGPYNSLEH ya ka bor ka jong belai ka jim jong pi ka JINGPYNSLEH ka pen ko bor Lukas na arp saw ni ka ba saw kendai ka ongkum ning hakbe ngan pa ya pi ya kata ka kularu pa jonga repi tu ya songa kanong ba Jerusalem taron daon pen ko ya pi daga bor najrong hallelujah ujisu shon pai kisun ran sa kajing lingka ka jong u wang kisun ran wat pan me na kanong ba Jerusalem wat pan yalap wat pan le AA namar klem ka jing ko bor najrong pim lam la dan kam ken ban yo ya ka JINGPYNSLEH